Ka dei ka step kaba kmen bha. Namar ba ngi la ïohi biang ïa u lap bah mynta ka step hangne. Hooid, ka la pynthut ïa ki khynnah skul haba ki leit sha skul. Hynrei ka pynkmen pat ïa ka mei mariang. Ki lum ki wah mynta ka step ki la shlei. Bad hangne phi sakhi ïa ka jingmih kine ki um nangtei na jrong lum bad ki wan tuid shane sha nala surok. Bad ka la pynlong pat ïa kine ki kshaid ba shiteng por. Kito kiba dei ïaid lynti mynta ka step nangne na ka Mawlai Bypass ki sakhi ïa ka jingmih jong kine ki kshaid.